ban ïoh jingtip kham bha halor ka jingtreikam jong ka surok Nongpoh Umden Sonapur, kaba ki paidbah ki la angnud la slem ban ïoh noh da ka surok rong kaba paka, u Bah Mayralborn Syiem, MLA ka Nongpoh, ha ryngkat ki jingïadon lang ki ophisar ka tnat PWD, ki la leit ban jurip ha shilynter katei ka surok kaba la sdang ban siang rong mynta naduh na Lad Ïew Mawlong shaduh sha Marngar. Haba sakhi ha kane ka jingleit jurip, u Bah Mayralborn Syiem u la pynpaw ka jingsngewkmen ba ki kam ki la ïaid shait shait, kaban long ka jingmyntoi lada lah ban pyndep ïa kane ka surok kham kloi. To ha kane ka sngi ngi ïoh ban wan jngoh, wan peit, ban jurip ïa ka jingpyntrei ïa ka kam ïa ka surok Nongpoh Umden kaba 20 kilometer. Ha ka jingdon ryngkat bad ki officer Nongpoh PWD, Executive Engineer Bah Jeff Lyndem, i AEE jong ngi Bah Shylla, AE jong ngi Bah Ernest, JE jong ngi Bah Rex, jingdon lang jong kine ki officer, rangbah shnong don lang kine. Nga ïoh ban peit ïa ka jingïaid lynti jong ka kam. Ngi kwah ban update ïa ki paidbah nongshong shnong ba ngi lap ban ïashem da kane ka kam ka ïaid beit ïaid lynti. Ka long quite satisfactory ka progress of work. Haduh mynta hi ka physical progress lane ka jingïaid jong ka kam ha kaba ïadei bad ka earthwork ka la long 100%. Earthwork mo ka jingtih, ka jingkhyndew, ka jingpynheh ka la long 100%. Ha kaba ïadei bad ki home pipe, ki jaka ba ka um kan ïaid na shiliang sha shiliang ban lait na ka jinglang ka um, kine ruh ki la long 100%. Ha kaba ïadei bad ka jingsiang ïa une u maw, kaba ngi tip kumta ka WMM, kane ka long 75% ka jingïaid jong ka kam, ka jingsiang ïa u maw, kane ka 20 kilometer. Bad ha kaba ïadei bad kane ka jingsiang ïa ka rong ïa kaba la sdang hi mynta, kaba ngi tip kum kane ka BM, ka BM ka la ïaid ba 25% hi ka jingïaid jong ka kam. Bad ba ngi khmih lynti ba kin lah ban pyndep kloi kat kaba lah. Katkum ka jingpeit jong ngi haduh mynta, ka jingïaid jong ka kam ka long kaba biang bad kaba stet. Bad ngi ngeit skhem ba kontraktor ba pyntrei ki la leh bha ïa ka kam. Bad ki officer ki jong ngi ruh ki la leh bha. Ka supervision ka jong ki, ka jingkhmih, ka jingpeit jong ki ka long kaba bit kaba biang. Katkum ka jingangnud bad ka jingkhmih lynti jong ki paidbah, ka jingheh jong ka surok ka long kaba biang, ka jingtrei ruh ka long kaba skhem, kaba biang. Te ngi ai khublei ïa baroh kine kiba don ka bynta kaba khraw, khamtam na ka bynta jong ka sorkar, na ka bynta jong i Symbud Myntri Rangbah, i Bah Tynsong, iba la don ha sdang ban kyrshan ba kane ka projek dei ban dep kloi kat ba lah. Bad ka jingkhmih lynti ka jong ngi ruh ka long ba katkum ba la buh, la ka kumno ha u bnai January lane haduh February ka dei ban dep ïa kane ka kam baroh 20 kilometer na ka bynta ka jingmyntoi jong u paidbah ba bun ba lang. Bad ngi sngewkmen ruh ka jingpyntrei na ka bynta ka second phase kaba dei naduh ka kilometer kaba 21 haduh kaba 58 kilometer ruh ka la ïaid shait shait ka kam, kaba dei sha ki thaiñ Marmain ter ter, Pynmih haduh sha Byrnihat, katu ka kam ka la ïaid. Bad ba ngi ngeit skhem ba katu ka la pyndep kloi kat ba lah ka dei ïa ka jingshitom lang ka. Ba kita ki dei ki jing update ngi kwah ban tip khnang ba ki paidbah kin sngewthuh ïa ka jingïaid.